Kasing New Trap Youth Development Council HYDC East Jaintia Hills District Langba Ubak Mi Salantho President ke HYDC East Jaintia Hills District Kalapan benapat bakin sapelong da ke rally persyaya ka jingthi jakabi anjong ka Shree Cement ha ka ilaka nongkle East Jaintia Hills District kajing persyang jong ka seng ya kane ka jingwan ka Shree Cement ban pelong ya ka public hearing hadai stong ha ka khat khandai tarik uno pra ar pheusan kadai halor ka jing ujor jong kinong shnong ka shnong dai stong ban persya bat ban pendu pendam no shi sendon ya jing angnut ka Shree Cement ban bu factory ha ilaka nongkle bat ban khlong ru ya ki mausun ki badon ha kate ka jaka ka jing kno jong uba bun lang pherngap wa ha shnong ka dai stong baka jing INOC da wa ha shnong barim kadai ka bala penkhen ya ka riti sin shar shnong ka dai stong bat kadai ru persya ya ka sur kinong shnong jong kate ka shnong kumpan shupen kenmau ba wa ha shnong ka shnong dai stong uba bun lang pherngap ulalai ujor sha ka office u deputy commissioner ka East Jaintia Hills District ban penduk pendam no ya kate ke NOC bala aida ote wahe shnong barim na kaliang ka seng ka khot ka wer ya ki paradok paras namban ya don lang ban persya ya ka jing lilam ya ka khendeu ka siap sya ki mender shisni ka seng ka sniaw ba ka jing di du ya ka khendeu ka siap ka de ka jing du nong ka bakraw ya ka jai ben rew ka jongi ka seng ka shepting hiru bayo la shai la shisni ka ne ka jingdi ya ka khendeu ka siap kan pelong penban ya kinong shnong ka ilaka tangkum kinong shongwai bat kinong tong bat nong thoding jong ki mender hasnong la jong ka seng sa shisen ka khot ka wer ya baro ban ya poilang ban ya ka peaceful protest rally persya ya ka jingli lam bi an ya ka khendeu ka siap ka ban sedang na du ka shnong tkhia bat penkut bat ha ka jaka badan umot jong ukhla kari wo ki nang ba Hajan Office Ujong Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District ya ka ni ka rally on pelong ha ka khat riu tarik uno pra ha ka por khat arba je no phaismi na kaliang yang i ka HYDC East Jaintia District na kaliang ya ka tarit na ka khat so cha ka khan ru o lai rally na do na thia hado ka office yong DC wa emita ya khriya ite daw khut khat ya ka East Jaintia Hills kami nado ki ramba hado ki khendro hado ki khna ya emlang wa i kata resmi ne benta karali wa i bui ne benta wa wan ka Shree Cement wa mut ko peman ya ka public hearing ka khende tare disumbar arja apsan hetae hadai stong ha elaka nongkle nakti daw khudile ya wara ki khasi Jaintia bat we emlang lai wai kanjo yo yo ai ketika jingjo le benta ulai rally ulai persya ya ka Shree Cement knang yo mani ki wojo ipor we shemi ha office ha mukhap ka ma khinde je step ka program mi man ka wa RJ PM te niti da na khuda ya wara ki khon ka East Jaintia hi wo karpat epi wo yawan pi ketika sini hepor khendeu je na office yo IWM ni hamu khap knang yo man ikam yo lai khmat knang wa i kam ka seng HYDC East Jaintia District le yo man ikam yo ye pumbai Navy por Shree por khamtam yo ne usa kate ka imlan salang ka jingmaya ya ka jat berew yo i waro kawi wa em khasi Jaintia yuni genten kuble shibun ngam tip oi pi wato i wa kliang no i ya ka tarik na ka khatso cha ka khatru wa da debile ya perkhatsani to da kliang i ka wa i da panman ba i ka khatru tarik duiti snyam ba kuble shibun